Samla Pitman Lang Sanmi, Samla Eric Nongkendri, Samla Pinsai Borlang Rani, Kakasi Student Union mentakas ngi palai ke hanyau tarik nok para arhaja arpaulai kala rakhe ke jingdap arpakanai senam kalengku sengiyap uba bul and lingdo ubadai upresiden barim jong ke KSU kaseng hakani ke sengi kalakan mau buram da kebalaj bu sentiu ha umat dur jong uba bul kebadan hamalki bat kaladan ru ke jingduai bat ke jing sengap jar ban kan mau buram hakani ke sengi kan mau buram ni kalengku sengiyap jong uba bul lawan cimentalang kepara kakong hana lingdo kinong yalam ke KSU CEC bakentup u General Secretary Usamla Donald V Thaba bat kita kot na ki unit bat ki circle baper habakaran hakani ka sengi Usamla Donald ulayathu baka mensim yale ubak bul kadang im haki mensim kita kot kaseng bat ka jaj benriu ka sengo sarong ban yok penmi kum uni ukhlawat dap shanrang ubalen yalade nak bentaban im ka jaj benriu lak ban kero ba ubak bul lingdo bam kwai hadwar ublei ubabat kum upresiden ka KSU na ru usnam syajar khandai spa prapholai hadu syajar khandai spa khandai pho bat ulabat ru kum Secretary General ka North East Student Union. Tuan Nongklau, Subong, Maulai Circle, Nongthumai Circle, Malki Circle, Upper Shillong Circle, March Run, Islam, Dalam jangka KSU bagi borok hidup jangka KSU dikenok pengilak donbor dikenok pengilong komunal dikenok pengilong reses Henry ngi kibadan hang ni halak ajong kendo ka siap ngitip ha kei ke bangi ngile kei ke bau ba bul ule ba songsi ba amdei tang di bamdei khasi iba kentho ya kinong yalam jong ka KSU ba ka KSU hi borokawai Henry kidon lalor kinong sun jong jek menriu kidon ki krun jong jek menriu ki balalong kita ki nong lilam jong jek menriu ki bala pendon kam ya ka jinglong jong jek beriu ka jongi banya bisni banya wadong ban pek madang bi bai di pendon kam lagi bagi sena lagi taki khana lam ler man keno ki balai pujak ki lai pur kom ya kinong yalam jong ki KSU nadu ka body jong ba Michael CM ka body jong ba Paul kum ta ter ka body jong ba Daniel bar hadu ka di ka klimat ka pamenta ka jing temu ka objektif ka jong ki hi kam dei namar bagi skokia ya ka jak menriu lan bagi skokia ba ka KSU kalong gom kata ka ding penkiang ya kata ke development ne ya kata ka roy ke kiu Henry ke jing temu ke jong ki hi ke maki ong aktian pariang kata pareng ke ulterior motive ke jong ki kadai bet bikin yo man penuhun ya kini ki menderi ki bala thong ya ki da ki spa tangka nganong nya phi para do para snam para dekat baidan hang ni ba ka KSU mentala sau pusan snam kala syakri ya ke jaj penderiu bat kampat juran ha ka khap ha kanu ka khap jong ini gisau pusan senam baka KSU kan syat kela lani kan kenran din harna kebenta ka tau ba jong kari baka jak penriu kala penmi ye wei ruslur jong jak penriu uba bul lengdo kan penrap ya kata ngan ong ba ka jak penriu hi borok kawe ka ngau sarong bakala penmi ye uba bul en lengdo menen kasngi ni nakaliang ka media unit jong KSU kala penmi ijing tho ai balengkot sapang ka jinga lenti bat ka jingim bat kumjuru ka jingi khun ka jong babul bat kidkhot jong KSU ha gitu gibor ki ba mensua bat kidon gidur ru bagi lapak dengan labu apo ka WhatsApp status jong la ya kadur jong babul en lengdo rekat bat kenjat kan sa ijing tho
bat ngaso gendit red aba gidan ko to ningut ki rangba napo jela Assam ki bade ki nongkit kam jongka all Assam Students Union kila komen mat kila ong ba kila tho ba he is a leader unmatched till today bamut di unong yalam ba om dan balak menyenujur hadu mentah ka bamut ba ka jinglan nadi ka jing IT bat ka nam jong ba bulung do kamkut tang ha uput usam jong ka bri nyok trap Henry Baro kawai kathan chatai lammingi ki thu bat ki kwa banlong kumu ba bul en lungdo ulak khlat tang hagarta ka balung ka budang sau phu arsnam bat haswa bun khlat ka jingim ka jungu ka long ka sosat adu kata namar banganong yapi ba kapor ba yaki persya ya ki karne pali hausam ka kendai spa prapunyo bat ka jingi ki persya banwan ra ya galentiral hangni hajala jungi hausam ka kendai spa prapukundai uba bul en lengdo ula sya torsur ula sya bom ula sya tit hagi babon rugam ula sya pensitom ula sya pensaja hagi bor ka an hatat hadu bakamet jengu ka lakrau bakamet jengu ka mla syu ban kerda ula im hagi jingim ka bajenjar Henry sngowi ai namar ka ai ka bulale pada kalawara ya ka jingsngan juga ri baka jait menriu sibon teli gisnong kasi ki belande ban kala gisnong nepali kum gisnong maulai mau pram menom song kadai lengba ka jingi kun ka jungu menswa ka riboi ka ha apo ka east ka hills bat kitip kum ka riboi subdivision bat kini ki poi ai kila dawa ban pen kala karteng no ya kata ka riboi subdivision saka gorkha subdivision bat kini kilong ki ai kiba ha ka tukapor kinongelam juga ki isu jung babul en lengdo ba herlam bakwar bat kum ta ter kimla ban sya bat ki haban mi madan ban yakun borok sistem nanter hadu bagi office ki school borok sistem ki khang tak hadu bagi ni ki menderi ki haban pet bak napo kabri jong unyong terap kentang yawai para samla tuai ba kumki para dok para snam ki badan kata kajing kli kajing je kajai bendriu bagi nem klet dalilai ru'yam bagi nyai pertu bagi nyai but iki mati ki bagi ni ginong yalam ki bamenswa ki jongi kilap le na ka benta ka bha ka miat ka jongi ka balong samla erik ban lada jen lada de bamdan uba bol en lengdo kamut ha kan ni ka singi nginem yuat pelong yang program Henry kindan digiwai pat kejai bendriu ki ban yang ki ban pelong program ki ban pelong hartal ki ban pelong meeting hakeleng ka sor selong kadi ka kamram ka jongi begini tu iwai piwai kamper lada ka sorkar kami tu kamper lada ka sorkar ka kentho Henry lada upajba lada ki pardo parasna boro ki thu ki kan mau kamut ka jai bendriu ka jongi kamde ka jai bendriu ka bayap bat kadai ka jai bendriu ka bayem bat kadai ka jai bendriu ru ka bayakun lani kata ka martial race tang lani ki kentien mat saprang klur kari em slam upat ke briu nyop trap to blen kur khulang ngi baro kublai shibun